Kani kadai ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjas liang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi baro nampak yang Batesi TV ni pedang subhai pi syaki Khubor hakimat kimat. Gini pasha mentashi Khubor nak Kylleng ki bentajong ka Jylla. Kipulit kilara ia kesonam Raghuvanshi Meghalaya Institute of Mental Health and Neurosciences lani ka memhans manpet ia ka jinglong jong ka jingmut jing berkhat ka jongka. Hadu mentam pat la bante balai kipulit kira ia ka sonam memhans la ka dei ka jingkelak tien hagapor baka jubab ne naka ikadaw. Hendrai kumba ka julong hi ka rukom la jura ikirunar memhans kanang manpen ia ka jingmut jing berkhat jongki la ka biang ne em kadai ro bantep la hakapor bakile ye kamsniu kirunar kidon ne em haka jingtep brio. Hadu menta ki pulit kimpat ong ai halo ka jingra jongki ya ka sonam. Ka dorbar shnong shangling ringkat ka senjuk ki prashnong haka khandru trik Jylliew aja apsan. Kira shim ya karai ban ailat biang ban bread iki jabo jaban nakishnong ki bahap hapo ka sornong po. Hadin baki Borsen Shah jong ka Khubor district but UMLA jong ka Nongpo constituency kila pedang ye khat south li kimat jingdawa balabu da ka dorbar shnong shangling. Shwaban ya thiriatai halor ka jing e baka shnong shanglen ka yakendu nakadaw ka jing sma ka bami nakajaka bret nyot UMLA ka Nongpo constituency uba Miral Bonds u deputy commissioner ka Khubor Abhilash Baranwal bakantup ru yikinong mi khmat nakatanat penroy sor na ka Nongpo town committee kirang ba shnong kila hiar jurib ya ka jaka thenyot banpen ya ka jinglong jingman jong ka ni ka jaka. Chief Executive Member Barim ka Khasi Hills Autonomous District Council uba penya 6 ha ka khandru tri Jylliew aja persen ula khap ribbon ban IT ya ka school bus ka bawla penyo ya ka Dinat Manik Memorial Higher Secondary School Nong Thamai lingba ka Chief Minister Development Fund araja apusan aja apunriu ha ka jinglot ka bakot arpu khandai laktam. Hadin bala dep ban khap yo ribbon uba penya yula IT yo shabi jong ka school bus ha ka principal jong ka school ka kongdi kharkongor ha ka bala sakhilang na kinong hikai ki khna school ba katu kan ni kinong yalam jong ka NPP Nong Thamai constituency. Ka Bright Star Academy ka weni gislam a jing hikai ha ka jingale kai football ki khna hapo ka sor nong stoin kala rakhi ya ka jingdap shisnam ha ka baw assistant agriculture engineer uba sangrang ula longkum ukongsan. Ha kani gasngi ki bot penya jong ka Bright Star Academy kilo od yo ki dap snam but samru yiki sernat shiki khna yele kai ki badang hapo khat arsnam karta ki bala pendrung kerteng ban yo jingi kai na kani ka academy ka bala yasoy ya ka soskula jinga sothu jimut ni ka memorandum of understanding but ka mau khar sports club na Shillong but ha ka joka por ka academy kala penkup buram ya ki nong yele ka jong ka academy ki badan ha ka first team ki bala la ban penkiu shaka second division jong ka samo yele kai arhajar apusan aja apun riu ka NDSA. Superintendent of Police Traffic ka East Khasi Hills District UK Prasad ha ka khandru tri Jylliew aja apusan ula pentikna bakatanat pulit kala yo ya ka jing tha nau commissioner katanat transport ha ka bayade bat ka jing penjari khamper king ya ki kendon penyai kali ha ka jing kram bikla pathai Khubor Prasad ula penpawru da ka baburenti ya ka ni ka hukum la patha ya borok ki pulit traffic ha ka district bakin pelong ya ka jing khandra ka babnia bala dalap ikinu kinu ki ba penkhen kin sha penshitam katkum ki kendon jong ka an ula pentep ru ba ki traffic branch ki badan hapo ka district kila pet ngor bha menta ban bud dien ya ka jing shimwai bian yiki kali ni ki skuti jong ki riu shimen ula banjur bala dalap ikinu kinu ki ba penya klem ki kot kisla ni ki permit ki ba biang kin ngat ha ka jing sha penshitam katkum ki kendon jong ka an Superintendent of Police Traffic ka East Khasi Hills UK Prasad ula pentip ba ki pulit ka district kin sanang penjur shushu ya ka jing talasi kali ha ka por minmit ban khanglat ya ka jing le stan jong ki nong nya thuk thuk arshaka ha ka jing kram bikla pathai Khubor SP Prasad ulai thu ba ki pulit kin yai beteng ban talasi kali ha ka por minmit Kylleng ka nong ba Shillong bala dalap ikinu kinu ki banya kali klam akor an penshitam katkum ki kendon anya kali Bentapan ya pash Khubor na Kylleng ki benta jong kari. Ka video jong Raja Raghuvanshi bat kalok jong ka sonam Raghuvanshi kat ba kinang ya kizan shaka shnong norian kala sapriang ha ka rensan social media. Langai ba kani ka video ka ba khat do ban yoi ya Raja Raghuvanshi hashwa bon sha penyap hala ka jong kurim bat hakipalok jong usamla jong ka uraj kushwaha.
Kini ka video kadai kabala yo ringdur da we nojngok kai Pyrthei Udivender Singh hakapor kumbas khandai sausan minstem kat baw dang ring video yala di haka jingya lenti ban lejngo ya ka jingking juri haka arpulai tri ujemang arza pesan haka snong nong riat kabadon haka than sora Udivender Singh ulah kentui kipat ba bakin pendonkam ya ka social media bakin yarap an pinsapriang ya kini ka video nang bakan yarap iki pulit ke Jylla Meghalaya haka jing token kabarang ya shakman Kibahayang asam jong uwe usamla pulia doktor na Ghaziabad ubala sakut hakari Iran kabala syahir thma hakari Israel hakala singi ublei kala kerpat ya ke sarkar India bakan pentikna ba ukun jongki unban phai biang shalaying u Rizwan Ansari ubasa hakashnong behta Hajipur Ghaziabad udeiru ubrang puli ya ke MBBS degree hateran berusaha hak hostel jong ke university kabala sya penjulor hakinam ding balasiat dak Israel sya Iran U Menteri Ketenatkam Pok Ying ke Sarkar Pedeng Amit Shah hakala singi ublei uloong baka National Disaster Response Force kala tri shitam hakish posnam bala letno ban ajing arab yiki nong shong shnong jongkari haki jing jaling shop mariang kibala ja Kylleng kari Habakren haka Relief Commissioner and Disaster Response Forces Conference u Amit Shah uloong baka jing tri kam bastet jongkani ka kunhun kala la ban pelaim yiki babun ki mensim na ki jing ja ba pera da ka ba penan kamru da ki tiar kitar katkum kini ka juk bamenta kaseng Congress hakala asking ublei kala kan tho ting ya ka sarkar BJP ka babat ya la kam sinshar ha ka Jylla Maharashtra halor ka jingkhlem jong ka we ka jingking hamaval Pune unong yalam barang ba jong ka seng Congress upramut Tiwari uloong ba kini ka jingking ka dei ka balarim bat ya ka bala dep an pinbena pat ba kamlong shu ban ya ban yeng Ka kunhun toket kaba nabari kaba kuntup yaki nong token na ka US National Transportation Safety Board ka Federal Aviation Administration bat ka Civil Aviation Authority na ka United Kingdom lembar kinong mikman na ka Boeing kilawan poi ha Ahmedabad ban ajing kershan ya ka Aircraft Accident Investigation Bureau ka India ban bishar banya halor ka jingthai ka lingsun Air India Boeing 787 Dreamliner ha ka khat artik Jylliew Kani ka jingja kala khat jubor ya ka jingim jongki arspa subway ngot ki mensim brio bakuntup ru ya ki nonglet jinglen bat ki nong trai ha ka lingsun ka Union Home Ministry ha kala asking ublei kala penmi ya ka jingpem na sarkar ban pelong ya ka jinglum ya ka khana samari ha ka ri brokawai ha ka jinglum khana samari kan kuntup ru ya ka jinglum jingtem ka jinglum jingkhen ka babnia shapang ki jait ben rio ya ka ba an sa pelong ha ki arbenta Ka chairperson jong ka Congress Parliamentary Party ka Sonia Gandhi ka bala Shah Sumar Hasa Ganga Ram Hospital ka badon Delhi na ka daw ka jingpang po kala don menta hapdeng ka met ka bakot ka bakya Kani ka nong yalam ka ba la nyopu prasnam karta jong ka seng Congress kadang don hapdeng ka jingkmi bnia jong ka Gastroenterology Department jong ka hospital Khubor Shah jong ka Pune District ha ka kaipot bala pha sha ka sarkar Maharashtra Kala pentikna ya ka jingyam jung ki sawat ki brio bat sanpweng got ki wei pat kala men saujur hadien ba ka wei ka jingking nar ka badan mentala life hulai snam ka ba penyaso ye ki shnong ki badan hajan hakawa Indrayani kala khalam kensan hakasingi ulai na pedeng ki sawat ki balayam laigot ada ban itu kerteng kat ba ya wei pat amla satya ban tip kerteng hadu menta Usembut Menteri Rangba jangka Maharashtra Wajid Pawar la betha yaki Borsen Shah jangka Pune District menpelong ya ka jingtoket ke babenia bha halor ka jingkhlem jangka jingkieng ha kun mala hakawa Indrayani hakaba sawut ki brio kla du ya la ka jangka jingem bat san huengot pat kla mensaw upawar mentau la mahamru ba ka sarkar kan sele dakabateng persha yaki nu ki bale bamsinyau kini pat Kylleng Khubor na Kylleng kidi ke Pyrthei ke Israel hakala asing ublei kala penbena ba sawut ki he officer jong katanat sentian ke Iran bakentup yo chief of the intelligence organization jong ka Islamic Revolutionary Guard Corps kala sha penyam ha ka jingthia namding dakiling suntma jong ka Israel ya ka Tehran ka Israel Defense Forces kala itu ba ki sipai kala yo penyap yakini ki sawut hadien ba ki ling suntma kala kruwet da ki namding ya ka we ki ying building hasor ba Tehran ha ka ba kini ki sawut kidan Ka US Embassy ha Israel kalamat ya ka jingjulor ka bamanumala na ka jingshat her haki namding barasiat da ka Iran but hakini ka jingja amshim nadan menu ruba mensaw laitu u ambassador jong ka US sha Israel u Mike Huckabee hakala singi ublay
Ke embassy jong ka US bat ka consulate ha Israel kilahap man khang khardap shisngi hadin kani ka jingja hakaba kinong tray kilahap man shong ha kijakari ban lait ni jing saw. Ka Israel Defense Forces hakala singi ublay kala pentip ba kiling sun thma jong ka Israeli Air Force kila yo ban siat penjulor ya ka kat Force Command Center kabadon hasor ba Tehran. Kishipai ke Israel kila itu ba ka jingther namding ya kini ka center kalong katkum ka jingyo jingtip ka bamania nakitana sentiat man kruwit ye ki jaka ki badan benta hakikam pentrim persha ya kari Israel. Umitri ramba adokri Israel u Benjamin Netanyahu ulakam ba ka Iran kalabu thong banyo penyap ya President kari US Donald Trump namar ka jing persha jong u ye ki kam penmi nuclear jong kari Iran. Haka jingakren bat ka Fox News haka singi ublay Netanyahu loong ba Trump ulong menta kum unong shun beningkong jong ka Tehran bat ula keno ru ba ka Iran kala thawla ru banyo penyap ya Trump. President jong kari Egypt Abdel Fattah al-Sisi ula kentat bani shimmentalang ha kanu ka jingakan at bat ongru ba ka por kala donkam ban pinsange ya ki jingher thma ye ki shipai kari Israel ha barok athan. Sisi ula penpau ya kani ha ka jingakran ling ba ka telefon bat President ka Cyprus Nikos ha ka singi ublay ha ka ba ula mahamru balada kani ka jingakan at kan dangyai peteng kan bu jingma hadu kata-kata ye ki pat ba ha ka than. Palan riu hajar ngot ki shipai ka North Korea lakhen antat bakila yap ha ka jinga kun thma persha ye ki shipai ka Ukraine ha ka region. Kathan ka ba marshiteng na ki shipai jongka pongyang ki don nado bakla poi ha kari Russia. Foreign Minister jongkari Egypt lai kran sanib ha halor ka jinga kan at ha Middle East bat ki arngot ki he officer jongkari United States. Ka jinga kran kala long lingba ka telephone but special envoy for the Middle East kari US Steve Witkoff but senior advisor for Africa, but presidential advisor on Arab and Middle Eastern affairs ka US Masad Bolas. Ka group of 7 summit kala play ya ka jinga kran but ka jinga theriatai halo ka ki kamai ka Pyrthei but ka jimpene ya ka boarding. Kaniya summit ka baladay ban sedang haka singi ublay la pelengkot no tang arsngi but ansa beteng biang haka la singi ublay hadian ba kinong yalam jong kiri kalawan poi haka nanaski Alberta. President ka US Donald Trump mula batha yaki officer jok Immigration and Customs Enforcement ban punjur shushu dia ka jingkendang mender naki sorba jong kari Amerika. Kani kalawan hadian bagi menderi kila persha ya kani ka jingtmu jong ka sarkar but lai tu khuru bat ki bor shipai ha Los Angeles. Hadian ka jingpentrikam jong ka sarkar US ya ka immigration policy. Ka Sudanese Armed Forces kala pentip bakala laban penpai markelyang ya ka jingsha herthma ha ki shipai jong ka paramilitary rapid support forces ha El Fasher ka nongba jong ka North Darfur state ha ka ba ki borsin shar kala pentip pasawut ki riupat ba kila sha siat yap ha ka jing herthma ka RSF ha ya ka ketem basa ki petwir tikitok lang ki khubor hakimat kimat mentasi kublai